La don iwi kong thei ibadai na thai no kandong la katto kana snem isa yung wai hasor shlong bat ki bah yang asam ki kmi ki pa chongka ki sa bai chashnong kalong kabri ka basngo tanat pani krane khana bat baro ki i ya ka jing don burom don akor chongka khamnyar ban syam ba ka jing phabriu chongka kabala palat sisa haduk kata kata ndai kalong pat ka khon baduk ime ipa Kidon sibun ba kirang terwa kibla pha ban kelia i ndai wak akan tai bet yaki apdeng kecing pendik jong kirang samla kapule puthi jong karu kelanang sniu haduk basau sin kalapel matrek nalor kita kirang terwa kibla pha ban kelia i khatu kalapriang ya we orang samla ubadai driver taksi katno kasngo tanat u bau deru ubriu bapiang kadur karenyang bat ka kemenru artat bakayok kat bakapan kacing yak linti jong i kelap herpak lipak kumba keculong hakipor menswa kelas tang mas ngosarong bakariam kabej kicing tak jing pen kisop ya kadur babahapri ujongka kelas tang kwa panlesyang makia sene syatai namar bayo kekali nala upai henry kam tipat ya kecing mut basniu jong u kabau temu knang tamat penjot ya kecing em jong kapapli namar bakade ka khon marwe ki kimi ki paru ki aimon ya ka kat baka kwa pan lej kim ju khang kim ju ong kim perkhat pat ya kalawe jongka Hoi kidon ki perlok ki cukran bat pen iya ka baka depan snguthu ya ka bakalale dai kam sngap satya kadom bat bitar shla pan ban wei baka cing em jongka klalong kerni ha kata ka cinglong kapo pro kamla syu ban len klas tang ban pau perthei ki marjan marpa ki paralok prajor ki bahai ngasem ki stang ban thu khana ya ka bakalale Suki ute orang samla ulang ya ka ulas tang malak jengai bat kran thlia kat ba umon haba ka jinges nguthu jingmut klep herpak libak marwe kayam pangnut hajing thia bat klaba beru ya ka ka jingle jongka parlok kenthei bat senrang ngam kwa ban penkut tang hangta bat ka ka banga kwa ban ong kalong dak ba phia aki ar teliki banta baru sngoba map yanga lada kini kijing ai jingmut jonga kimya dei bat ka jing syam jinglap jong phi kabenta kabaningkong haba pidon hagi cing pule sngob hawat kerke hagi kamelang samla lada kapor bat ka arta jong phi kampat bet pat biang yai ap hadu baka snem jong phi kanda da pura bha kiter pengru kila kham khlain bat ki jing mur jing perkharu kila bet lapiang pan plan bat perkhat ya kalawe Pila ro ban mat ya kecing pher usok jauh ubala bha bat ubadang em pen sesung thu syai Penum duk satya wala pem stang na dukatin makna ublai ulabu lamang sijur rengi ha ka perthei bat ka syong sah kar kom syam bat kar kom kendo jongi teng kidon ki khon samla wada ka arta ka padang ritru ki boong ngamla ban em ha ka perthei klam mapi ki klet pat ya ka ka baki kimi ki pa klari pen em na du dang ret bat kane kan sa penlong ya pi onda pila kham he khamsan ban mat ya jing babe bat pin sa su bi chiru ya ka ka ba pila le ha ka por ba pidang khamret ka arta Kidon ki khon samla ki bla eno steng por ya ki jing pule tang na kadau ki jing ich samla sngo ko makim yo shu dei we pat light na i hato phem benut da pio i ki we ba ki nang kyu shaprang ha ki jing nang jing tim kila ban le kino ki kam la kalong ha ka kam sarkar ne ka jing tre busines Kum ki samla ki bakerni hakane kecing yak lenti kan penthut ki kecing pule jong phi lese don kapor ba phembang syu ban bam bande bat ban thia bandem dei hangta kan kta e kapor pule kot bat kham tam me kecing mur jing perkhan ka penlong ru kecing du ka bakrau ya ka kecing kwa bat kecing thmu kum ki kmi ki pa na kwa ban kan tu ya phi da ka ba ong ni ki kenten to nyeu ko re kecing start bat kecing start ru kan sa nyeu ko re phi Kabaar, kajat perlu kasih jungi, banjir ya ulane ka, kamdei kepada bupor tangkat tu kena benai, nekat tu kena snem, bane syong sa ringkat, dari kadai season rai si jeng im, ladangi baklajit in sababe serta. Haswa banjam hakwe pat kalenong, tu dayet bat pikir banyak, namar kumno jok pengat haune kabriu, ki bomla watang ban peniadai lade, hakmat ki bahing asem, hakapalang, hakasnong katau, bat ki mlang kasalang. Don kilong yeng long sem ki bakendo ya kum kini ki benta kawan ra ro ka jing jot bat jing pa jing pra ka jing adai ha kalong yeng long sem